Yero itra sesin pat ngai kublei pi baro ha kurteng ke tiang tam ke jong uji su. Te kumbang ala kulare pi bengini keren shipangani ke benta. Om dei kata ke berung ha ka shintur ke ba pentinget yau breu hanrei. Ke ba mi no na ka shintur kata ken ke ba pentinget yau breu. Te to ini lait lang shua ha ka jing duwai. Trying one man I ngo ime na mat kajing baha ba kajing it ba kajing snake ka jome ken ko pa bi chung nga I ngo ka ten ka ba khoi ka jome atrai ka ba hi kai gi ken ko pa bi na hoi ka por shi hoi ka por atrai ka ba ngin long ki ba la ban san ha kajing tip ya me ken ko pa bi chung nga kur khuno atrai ka ya la de da ka kerteng ka ba khoi ka jome nga kur khuno upai lang jome da ka kerteng ka ba khoi ka jome ken ko pa bi chung nga ka shakri ka jome ki singi ki por ki ba la le no kam tan ka jing tip kam tan ka jing na kam tan ka jing sta han na do bang la wa ka kmat ka ba khoi ka jome atrai ka la yo ka jing start ka ba ken job lai ka bon hier na ka khat ka jome ba da shisha ken ko pa bi chung nga ba mat sin hi kai bakla par khoi nga ra shop lot che ka do ring kyang ken ko pa bi chung nga han ring kran tang ka e ka ba me hi mala kran na ba na la de hi ngam don e ru em ken ko pa bi chung nga han re baro ki jing hi kai ka bang la yo ban wan ra hang ne ken ko pa bi baro ka de da ka por ka jome ba da jing start ka jome na ba na la de hi ngam don jing na ngam don jing start ngam don jing tip e ru em ken ko pa bi chung nga han re tang ka ba me hi atrai ka mi kran tang ka tangan kran chi ki khon ki ba khoi ki jome ki khon ki ba et ki jome ken ko pa bi chung nga na mar ka tang ra kur khuno e ki ken ko pa bi nga ra pen sle e ki da jing pen sle blai ka jome ki da sngo tho atrai ka ten ka ba khoi ka jome ayu ka kran ken ko pa bi ba ai ka long ka jing man to ka jing kur khu atrai ka shi ki khon ki jome ken ko pa bi chung nga ba ka jing bet ka jong ki ya ka ni ka channel atrai ka man ra ka jing sok ka jing men ka jing kur khu blai ka jome ka ba me la kur khu ka jing ka jonga me la ai ka jing sok ha nga men ai ro haki ken ko pa bi o haki ta ki ba kloi ban nget ban ko ngo i ka ten ka ba khoi ka jome sngo pa ka jing duwai ka shakri ka jome ba ka por parok ka barang sa ka basa ka ba ngin yo ban e kran atrai kan ha nga ai ting po tik sang tik ba khoi ka jome sngo pa ka jing duwai ka shakri ka jome hallelujah amen ba amen to ini let bet shakak ten ka jong ublai ayu ka bible ko ong Matias kal nong ka ba khat san ka khot ka ba khat wei om dei kata ka ba rung ha ka shintur ka ba pentinget ya ubriu hanrei ka ba mi no na ka shintur kata ken ka ba pentinget ya ubriu wat nom puli tang ka ni shidikhat pin puli tang ka ni shidikhat pin sngo tho bakla bat lada pin puli tang ka ni shidikhat ka ba mot lada ngi di kiat ru kam long pop hi ken namar ka ba rung shapo ka ba bahas sudate ke ka barung ka shintur ka jongi ke ka bahas sudate ladangi di kiaru kabot kamlong pop kala deken kitu kibre ki bawa dong ki bawa nya ki badi kiat ki ongo ka kting ka jong blek ong ka barung shapo ka bahas suda te kam lele ladangi di kiaru te namar balai namar puli tang shidi khotte klem da play cingute ayu ka kting ka jong blek ka kren bat habala hi kairu ki don ki ba pen e rendang ki bom tre tarman sngap ru ti hang nu ken pin sngo tho e ka jing shisha ka ten ka jong blek kamut ba ka ten ka jong blek ong ka ba rung shapo ka ba bahas da ka ba mot ngi di no da drugs ru ka ba mot ka ba bah te ladang ngi di no da kenjaru ka ba mot ka ba bah ini abam ki raja kho ini ya ki khlung ki badang sans nam reus nam shi phok nam ru ngi ya hikai no ba ni di biar te am le sa ka ba rung shapo ka ba bahas sudate te kamot kam long pop em te hra uji su khlamot kumta bale uji su ukraine kani ka banta kada ka long phina puli na kani kala nong ka ba khat san ter phin lab hang ne ba kini ki pharisi ki long ki ba arsap kini ki pharisi ki long ki ba arsap bat ki dei ki ba bat perking bahai ka hukum pateng la pateng ki jiu ki dei ki briu ki ba haba ki wan na e klem da sat ki jat kim jurung haye klem da thet kti kim jubam ja ki da bat bahai kata ka an kabalong ka an jong kibreo ka an pateng la pateng bat uji su hang ni ukran ban pen kendo ye kini gibreo ukran ban pen kendo ye kini gibreo bakin sngo tho ba kilong ki ba arsap kilong ki ba tap taka pop shirnjan namar kata ka jing ong uji su hang ni om dei kata ka barung po ka shintur ka ba pentinget ya ubreo ka ba mon ba uji su hang ni umot ban ong ba om lei lada ni pen ken maknai ka an pateng la pateng kata kam long pop
Henry ka ka ba long pop ka day ka negen ka ba pi rengkang ya ka hukum ka jong uble ka ba ngini pet ka kata ka ba kini ki parisi ki jule bat kim shem la yo kata ya la di Henry ki la yo penban ya ki senran ki jong ujisu ki ba klam tet kti namar kata ngini pet Marcos kala nong ka ba nyau ka khot ka ba arpuway arpulai nyau arpuway arpulai Marcos ngini pet ayu ka Bible ka ang Naba na siapo na kadodot ubreu kimi ki jingmut beman ki baklim kabaklim kaba utrai sngotenat ubleng sngotenat kabaklim kan kaba pen pop yak ubreu te kaba klem tat yakakti kaba mut kaya lam dujok ujisu umat pen sngot ho ya kini ki parisi ba dei da kaba ki senran ki rengkang ya ka hukum pateng la pateng kaba mut ba kalong pop te henry ka kamlong pop kane ken ka badon ha ka do nu jong phi ka ba bomman ka ba klem ka ba ya kai kan thai ka ba penyap ka ba to ka ba kurup ki ba pen sneu ki ba arsap ki ba kwan lalot ka ba khmi sneu ka ba kren ben bat ka ba sneu kraw bat ka ba le bet kine ki baro ki bomman ki mi no na shapo bat ki pentinget yo breu hang ni ujisu pen sngot ho ba lele la da pi pen kenya ka hukum pateng la pateng kata kam lele han reka pen kenya ka hukum ka jong bleken namar kini ki parsi ki donye kini ki jajin long ki ba ujisu ula kran ba ujisu kran knang kini ka bentaru ban pen kendo ya ki ban pen pet ya ki kmat ki jong ki namar ki nang bahawan bisyar ya ki wei tama ki bisyar bom dai pan ki bisyar ki ka bom da don jing ta te Henry kat ba yala di pat ki tap daka pop shirenjan Henry kim shem la yo ujisu kwa ban penpet ya ki mat ki jongki namar kata dai ba upen shlur yangi bangin ya bam jada kakti ka bajabo ukhlem pen shlur yangi ya kata Henry la da pishu ngap bet ya ini di khot Bible kamut kalawan syata kamut lele la dangi bam ja klem tet ktiru Henry baro ngi tet kti to yo le se yo don ki bob tet ru ya kata ngam tet Henry kat ubanga hinga la yo ha ka junya lanti ga jonga te baro ngi tet kti shua bangin bam ja kata ga ge ju shisha dai ba uji sul dan kam shu ban ba kan ni ka khot Bible ko kom ne ta ka dan kam shu ban ya tet kti ru Henry uji su u kam pen shlor yangi bangin nom ya tet kti shu bangin ya bam be ka kti ka ba ja ing Henry hang ne uji su u shu pen sngo tho tang ba on pen pet ki khmat jong ki parisi namar ki long ki ba sumar bahai ke met ka jong ki Henry ya ka ba kenjaman sim ya ka ba shapo kim sumar ru em namar kata ujisu ukran hang ne khnang ban pen pet ki khmat ki jong ki bat kani ka khot ka ba khat aru hang ne kilas ngo thot yo ujisu kilas ngo thot namar bale kilas ngo tho ba ujisu ukran parsi ya ki namar ki long ki ba arsap ki ba tap ka pop shirenjan namar kata ujisu ukran upen ram ki baki ki rengkang ka hukum ka jong ublai khat ba ya ka hukum pateng la pateng ki ya bat perking ba kata ka hukum pateng la pateng le ka bom la ban ra beneng ru han re ka hukum ka jong ublai ken ka bangi hak ban pendak ban la ngim pendak ngi hak ban le chadu jok deng ya katakan ujisu upen sngot ho hang ni te Henry ki ba pon pat ki la ya shim kabu bala ya ba me ke ru kalong bet kamut kumta wat nom sngot ho baklai ka tien ka jong ublai ka khlam hikai kumta ka khlam hikai ha kata ka rukom bat ngini pet chu ayu ka Bible ka ong ngini pet kenika kam ke apostle kala nong ka ba shipo ka ba khatsan ayu ka Bible ka ong Tegak tien kalau wan pat hau kaba arsien ya kaba ublei ula pun khot wat nyau sang mame ki don pat ki ba shim bakla saya kaneru ya kaneru ki shim bakla wat haba hang ne ngi yo ba kanega de jing yo pau kaba u petros u yo pau bat haba u yo pau hang ne ka klam kran shapang ka jing bam jong ka do han re ka kran shapang ka ba ki jiu ki khan sang ban let cha ki gentle Handrai ublei upen ba u Petros u dei ban let chayeng jong Cornelius u gentle. Ba un let ban yalap eka gospel ka jong ublei bakin yo ma eka jing pen im ka jong ublei.
Namar kata ki jiu kan sangi ki wei pat ki jat ben reu. Ya ki nong Samaria lane ya ki badang long ki gentle ki kan sang ki sngo ba de tang maki ki ba hok. Ki sngo ba de tang maki ki ba don hok yo blai. Ki ba de ban yo blai ki wei te kim don hok. Namar kata u Jisu hang ne upan sngo tho yo Petras ba ya ka ba u blai ula pun kho wan yo sang. Namar kata nga bat phiru ngin nam ya nyau sang ki nong pop ki badan kano ka pop haba ule la pun kho ya ki haba ule ula sat kho ya ki ula pen em ya ki hang ni umut ban pen sngo tho ya kata han re ki babon ki shim pen ban ya ka de ka jing bam ka bolong ka do han re pi ki bala ju I pau bat pi ki bala ju ya pho sneu haba pi phone ya nga bale pi phone ya nga bale pi kli na nga kabut ayu kong kani namar ba piru piyo I da kabalong parshi kabom day be direct haba piyo I pau piyo I de ba parshi bat haba nga duwai ha ublay ba haba ublay u pensyai hanga ba haba nga batay piyong o kata kalong ka ba shisha bat teng ka de ka jing tho lupa bat hadin ka orlong shisha bat piyong o kala orlong shisha kata ka jing yo ka jing ya tho lupa ka jong itu ibriyo tang ba im sngo tho namar ba iyo I da ka parshi kat ba idang duwai lapan pa ki ki ba mayan kumbau Petros ula yu I da ka jing mayan bat kata kamut by direct ba ka de ka tu ka do Henry namar ba kine ki ju kan sang kini ki wei pat ki jat ben rio bat bau Petros ru ude ubre bom jubam ye kini ki jat jing bam de namar kata kata ublei ru pen I ha ka tu ka rukom bat ki jing pen pau ki ba bon hi kim ju wan direct kadon ka wan direct ru Henry ka ba bon kim ju wan direct piken mau ka ba Daniel ubatai ka ba Joseph ubatai hato ki wan direct kim wan direct ki wan bet daka parshi namar kata hap don kam kinong batai pat ya kan ka bentar wat nam sngo tho bakla ba ya ka ba uble ula pen khoi khamot la khoi khamot nya pam be na phang khamot lele kamot kupta wat nam sngo tho bakla ya kata phi hi ki bala ju I pa phi sngo tho ba ha ba phi I dakum wai ha ba ngabatai kawan dakum wai han re kata ka jing batai pat ka de thek ya ka jing em ka jo phi te ayu phin ok halor kata man ngene pet chu manta Timothy kala nong ka baning kong ka khot ka basaw balai ya ka niru phila ya wo dong ba te ong kum no ngene pet kani ki ong no ki ba adong ban chong kurem bat ki ba hukum man kin dia no na ki jing bam ya ka ba ble ula thau kan ban pdiang ya ki da ka ba ai ngo kita ki bangen bat ki bala tip ya ka jing shisha kaniru ka ba ong ki ba adong ya ka jing bam kidon ki ba ong oh kanite kala de ka krislam ler kanite kala de ka no hikai jong ki ksoj namar ba yak namar ba ka khang ya ki jing bam han re nga kwa ban ong ye pi ki ba khang ya ka jing bam ka ba mot ya ki jing bam ki ba ka bible kam shem la khang la da ya ka ta kan nga khang kamut ka de ka jing kai jong ki ksoj kumba ngan ye tho ye pi kumba kini ki hindu ka dok masi ka long ban bam mangi barong ni long ban bam ka dok masi han ki hindu ki hikai ki ong ba om long ban bam dok masi namar ba ki ken blai ya ka masi kata kan gari ka jing hikai jong ki ksoj ka ba ka tin ka jong blai kam shem la khang han ki pat ki khang bat ki ken sang ba om long ban bam kata kan kade ka ba ka jing hikai jong ki ksoj han ya ka ka ba ka tin ka jong blai ka long om long te om long phi thrai upor ude ba be ya ka snam le tang ha ka ju kala no Ukraine hado arsin ha ka ju kala no phi thrai ude be ha ka we kala no om long ban bam de ban kiar na kanel ra phi kiar na kani phin long ba pat ha ka we pa ka banta on ong to ya bam be om le le ra ha pa philai duai philai pen kan tang philai ai ngo bar khoi kala long ka ba ha phi thrai upol ude ba be bun kran kum ta hanre mangi ken lada ngim shampang bah lada ngim pele jing mo bah mangi ken ni de gi ba be na mar ba ngim sngo tho e ga te ka jong ublai yak ka ba ublai ula khang yak ka tang ngin om bam bat yak ka ba ublai u khlam khang lada ngi khang kata kan ga jing hikai jong ki ksoi bat pinda tip le ka jing shisha ya ka snam on da pishet sakat no ka no ru ki khnyang ki badan ha to ha po ki embed kim yap re bat na lor kata kasnam ka de ka badoni ka jing im kasnam ka de ka badoni ka jing im namar kata don jing im ha kasnam namar kata lakhang persya ingi bangin ba mi kasnam bat eka bala ko ha ka old testament la ko biang ha ka new testament
kabamot ya ke bal tho ha New Testament la tho biang sa shisien ha New Testament but Old Testament ka long ka badon kam la shisha ya ka snyang ka klem tho direct han rai ni de ban sngo tho te ba utrai jongi u wan cha ka perthai u wan ban kurku te ba leite u sha ba kitu ki so kini rung ha kitu ki snyang balai usya ba kini rung ha kitu ki snyang ba kitu ki snyang ke chue yak jelop da ki ar hajar phimot ka ba sukmo ban penmi ye kitu ki ar hajar tali ki snyang ka jing loss phimot ka de ka ba malu mala handai ban sngo tho ban kot biang yak ka balat tho palat haka Old Testament ban kot biang haka New Testament namar kata kalong ka ba kam de yang i bangin bam hajin sha haka to ka ka video nga klem kren direct namar ba ngoong ai ba uble un kren hi haki namar ba ka kalong mayan handre la daya kren ni jin sha uble ula dep kren shai hanga ba ka dos nyang kam de yang i bangin ba kam long ka jing bam ka bangi de ban bam namar ka kte ka jong uble ka khang persya pat phio i ka ju ja kom no ka to ka pola mi do tu we u ba jrong u ba he ba parok ki la shep ting gi mi bam shu handre hatin ki la bam biang bat kum ta ter namar kam dei te ka bangi de ban bam bat ka ting ka jong ble ka khang persya bangin bam ka do khruat tel ada ya kren ni ka jing shisha ka de ni de ban bam tang ka jat merat ka ba la ot na rendang na po ka da katari bala penjar ya kasnam bat ya kasnyang ju ot da katari na po rendang ban penjar ya kasnam hanrei la shutong ya kasnam na po ka po namar kata kalong ka basang ni bangin bam hanrei ki babon ki sngot ho bakla ki ong kumno namar kani kar khot ka ba saw ko ong kumno ko ong naba ka jing thau ublei baro kalong ka ba bat dan ru ka ba on kan tat no ladang la priang da ka ba aingo ka ba mut ukin jaru ba shumi hi ka ba mut ngin shu priang da ka jing aingo ula ba ka blong kam tangi hap ban tunjuk hato ngi hap ban tunjuk hato ulong uba ba tang ba omba ka jing thau ble bar khoi kalong ba ka jing thau ble kalong ka ba ya kita ki ba bet ban ba ka mo ki jing thau ble bar khoi ki ba ka mo ri let khet la ka let khet tu ki jhur bar cha klau ki so ki ba boy ru ya bam la ka ya bam ka mo la ba han re ni jit em unu uso obolong man bam ni uso ubare kumba don chibon ki jat so ki ba ki briu ki mla ban bam ka ba ki mrat pat ki la ban bam te ka ba mut ba ka jing thau uble barok he kalang ba ka mun ini le bam lo tu so bo chapo khlaru ka mun ula ba namar ka jing thau uble barok he badan ne po perthai kalong ka ba ni haban jit em kano ka ba dei kano ka ba lan ni haban jit te pi haban sngot ho pi haban wat bnia ba ka tin ka jong uble te la pi nget ni pi nget ka ta ka sa ha pi ha ka kamram ka jonga ka ba ngania tho ka ba uble ula ya tho ya nga ya ka ta hi ngarong awan ra shapi ba la da ngalong kumni kumbang ngalong mentaru kadau ka bakat ka ba utra ukran simple nga shunget ben bat kituru ki banga juhika ye ki habaki ki nget kiru ki sedang man yo lang man mat lang jing sukum banga amat itu ki balai ya lenti lang bat ngamenta ki banga la yo ban aju hika de ki lais ne me ai habaki shuko ngu simple ki yo mat wadan ki katu kat ni ki badang ikendo tang hendriu pnai ru ki baju kendo bat nga barobor jan man katayo jan man kasngi ki phone nga hiyo mat chibun ka jingkur khu namar kiru ki ya lang nakalenti ka banga nga ya bat ladang ade shisha kata ka no hikai jong ki ksuot ngam tharai ki bri bunju puli bible mentai ki la puli bible ngam tharai ki bri bum ju duai ki la duai ngam tharai ki bri bum la ban e kwai ki la ban e kwai ngam tharai u bri u bodi kiat na ado mesti hado ban na met ulala ya ka kiat ngam tharai u bri u bodi drugs ru ulala ya drugs ngam tharai pi lada ki no hikai hi jong ki ksuot kin hikai bitanya ka bakin jak suot ngam tharai ama ka ting ka jong ublai ko ong tu e no ki no yalam ni mamala namar ada ba matla on yalam ka ba mon on ya liat lang hathliu til dang ngadon hathliu te ka mo ngadon ha ka jingdom te ka bru ko badan ni ka jingdom ngam tharai pa kala ban ra ka jing shay ki bru ko bum junang ban puram ki ki pa ki la nang ban puram balai namar nga ko ngu ba jam ye ka ba utrai ukraine nga la nga de ka bru ko ba shepting ba ban hikai bakla
sakawai rungam don jinang jing start tang ke ehi ka ba utra kran yenga tang ke ehi ka ba ngala tip hispa na ka ba hispa ngawan ra hang ne ya ka ba ngam tip hispa na ka ba hispa ngam jukran na ba nga shepting palat na marba yo ngapen men saw ya la de shuwaning kong na mangam kwa bangan pen men saw ya la de lem ne ngam kwa ro pen men saw ke we kan men toy ayu yenga ngala e lot kaspa perthai bar khoi ki kam ki jam bar khoi ngala e lot ngala shakri utrai hai bai nong iber kan men toy ayu yenga adang kwa ban le pop te le pop ben ada kwa ban hikai bakla te ban hikai bakla ban ye let mani kita ki sui ban long kita kanong hikai jong ki sui kum ba ki babon ki oyenga bang ade krislam lerte lada ka de ban long kum tate bah ba ye le pop sendan no hikai ban le ayu ban he kita ki e bar khoi bat keni ka de khot ngin ya pet men tarom kala nong ka ba khat saw ka de khot ka ba ar balai rom khat saw ar lai ka ong kum no ka ong namar uwe unget ba ubet ban bam ye ki e baro henry uta ubatlot ubam tangi jor me ubam pat nyau ben no ya uta ubam bam lem ne me ubam bam wat penrem ya uta ubam bam namar uble updiang ya updiang ya kamut ba ladang ini bam bai kat bambon updiang bai henry ye ka ba ka te ka jong uble kam khang ada menta ngila ban bam do belang ngila ban bam do masih ngila ban bam do siar te se ki parlo ki jonga ki ba me kata te nga pat le se nga de ka bre bam tang ki jor te ngam de ken ban penrem mi gitu ki babam do te ngam de ban penrem mi ki banong phi bam gitu ke badan jing em te kam ba te henre haba uble u ai ngi bangin bam te kam le la dangi bam te ki turu ki babam kim de te ban oi te badok la ne bam dan pisa ban the do isu bam tang ka ja ba ka jor mukam de te ngi bangi ne penrem namar kila don ki bakum gitaru ki baju penrem upol ulat thok lupa namar ki don ki jai beri ba fer ne ba pertai ki don ki beri ki ba iben ki beri bam tang ka ja ba ka jur ki don pat ki beri ki ba iben ki tu bam do te ukran hang ne ya kata te henre kamut ba ngim de ban penrem ye ki ba bam be na phang ki do ayu ru kamut kata ka de ka ba kumno kabamut kade kaba sniu la dangi ni penrem kabamut kimat bam ka eke ru kamut biang bet kamut kumta te henre tangi ke ka ba uble u klem kha u tangi ke ka ba uble u klem khang kamut ngimla te ban penrem ki ada ki bam do masi bam do blang bam do siari bam do kha belengin let penrem ki haba ka ting ka jong uble ka klem khang henre ya ka balakang te lakang bat ngimla ru ban ong ba ka jing thau ble bar khoi ka long ka ba kamu ngi ya bam no do kulai ru ini bam no do kadaro ini bam no te kado kanu ka jai do ka ba umlong ban bam do ut ru ini bam no nama bar khoi ka long pa ba te henre balik lam pa me ka ut balik lam pa me kulai nama balik nama ba kam dei te ngi bangin bam om dei ba ong pa paro ka jing thau ble ba sudah ngini bam lo na phang ada ngi haban don ka jing start ka ka bangi de ban bam ka ka bangi de ban bam henre ka tien ka jong uble ka ong kumno ka ong tang kita ki ba start tang kita ki ba khoi kin nang ya pen khoi kin nang ya wat penia ki par khoi ba haba ki wat penia ki yo ma he ka jing ka khongi ne pe daniel kal nong ka ba khat ar ka khot ka ba shipo ka ong kumno bon kini pen khoi ya la de bat kini pen long le ya la de bat kini bat on prang ye ki ngate daka banga ai ga buram shuble ngawat hi kalat ban prang yenga boblen prang yenga ngawat hi ka takalat boblen ben khot yenga ke hi ka boblen shem sngo pha ba ke ba ula kran persha yenga bangam de ban le nganom le hiru namar kata yenga ula khang persha bangan bam ka dos niang te daka ba buram nganom bam hiru balada phiru phia kongu ulang to nginam ya bam te henry lada phim ko ngu kata ka sa happy nga ngadam ong ru em halor kata ka benta henry lada phia kwa hi ban mat iga jing sok ka jing men kum banga ngamat ngin na ya cha prang ki ji kai ki ba ble u hi kai ki ba bon ba ki don ki bre ki bang o phi kai ta yo ka dos niang henry ki klempet imat ika video ka jonga ka ladon shispa sa pau tali ai nga klem hi kai tang ka wai ka ji hi kai
adon hang to shi pon jai ke jing kai bat kat ki ba ko ngo ki yo ma chi shahi ke jing sup ke jing kemen ki bom ko ngo ki bom le te ka tang abla ban I guarantee han ki ba ko ngo hi te ki yo ma e ke jing kur khu ha ka jing im ka jong ki ba bon ayo ki phone calls ki ba bon ki la kala namar ba shi bon ba ngalawan ra ke jing hi kai bat kin dang bon ru ki jing hi kai ki ba ngan dang wan ra bangin nang yai pen khoi man la ka sni ba uble un yo an prang ye nga ba dia phi han ka te ka jong ble ka ong kom no han ki bom man kin yai le bom man bat onom don na ki bom man uban sngo tho han kita ki ba start kin ya sngo tho kita ki ba start kin ya sngo tho ki bom man kin nom ya sngo tho namar kata ki bom man hi ala phin hi kai sakano kano kin ya wo dong kin ya wo daw kin ya wo nia kin nam sngo tho namar kim kwa hiru ban ngap te hangno kin sngo tho han ki ba start onda kila yo sngo kin ke jing kai ke banga hi kai kin da shong khap bat utrai kin da duwai bat lada phila e ya ka dos niang shi bnai ar bnai lai bnai hadin kata sabam ne lada ublei unom krani e happy lada unom penrame phi practice ya kani lada phi kwa bat test pin sedang ban e lai bnai sau bnai la ne riu bnai bat sabam biang ya ka lada kanom don ka jing penram ha ka do anut ka jong phi namar ba kamlong ka ba pet pan bam bat lada phila pho sniu ha ka jing pho sniu ru ba phi bam do sniang pin da yit ba ya la di pin da kan mau ya ka ba menen pin salap ba phila le pop bat chi sil phi pho sniu ba phi bam do sniang kamot phila le pop ha ka jing pho sniu ru ka wan ka jing pa ha ka ta ka ru kom bat sa kan mau ba la da pho sniu ba phi bam do sniang sa yit menen phile ayu pin sa kan mau ba phila le pop bat ka juwan ha ka ta ka ru kom ka parshi shapang ka jing pho sniu ru bat ngin ya pet shu sakaway ka de khat bible bat ngin se ya pin kut no ka ong kum no jing pen pau ar ku ar khat way ngin ya pet jing pen pau ar ku ar khat way ngin ya pet utau bom hok to unang le bom hok bat utau bat tinget to unang le tinget ba utau ba hok to unang le hok bat utau ba khoi to unang khoi namar kata phikwa e ka jing sup phikwa e ka jing kmen to nang le hok bat to nang le khoi namar ubom man unang le bom man ubat tinget ru unang le tinget hanre ki ba hok kinang le hok ki ba khoi ru kinang em khoi namar kata ai ngin em ka jing em ka ba khoi ka ba snor ba ada hi kloi hi ban le e ka ba utrai ukran kamot ka jing kur khukan wan bet wat nam sngo thu bakla ban ong ka ba rung chapo ka ba bha sudah ngin ya ngoi lut ka ba chabo ka ba chaban ba ro khot kan bha nama ka ting ka jong ublai ka mayan lakran da ka ka ba mayan bat ya ka ba ublai u klem khang la da ya ka ta ka ni khang ka ri ka jing hi ka jong ki soi la ai khnang kat ka ni ka bible la ai ba le ba ngin sngo tho ngin pu de lut ya ka ni para phi puli lot phen sa sngo tho bat phenam ong shu ba balai uni pol ukran gulmar ha ka wai kar khot ukran dokum tu ha ka wai kar khot ukran dokum tu namar ka ting ka jong ublai kolong mayan bat ka ting ka jong ublai kolong ka ba kentang lam dai ngilong ki ba kentang ngan ong ye phi wat nom plate ya ka bala buri ha ka ting ka jong ublai han re pen long shwas ya la de ka breu la ne ubreu o ba kentang bat haba pipule ka ting ka jong blai pen sngo tho ba pen champang bat pen yo i ki dak ti ba pau ha ka jing ka jong phi dak ka ba phile kum to kawan ra ne em ya ka jing kur khu practice ya kata ka ka bangalawan ra hang ne ha po youtube la pen tre kam ya ka to bat sayet bahane ya la de ka man sim ka jong phi ka long kum no kasuk ne em haka por ka ba menshua philong lada menno phim ju pule ka ting ka jong uble bat menta phila sedang man pule ka ting ka jong uble phila sedang man le ka mon ka jong uble hayit bha se la de hasnga bha se ka don em ka jing pher ha ka jing em ka jong phi namar kata lada phi sedang man le ki ki banga yo ban wan ra ka ba kum ka ting ka jong uble phin sngo tho ka don hi ka jing pher ha ka jing mot ka jing perkhat ka jong phi te na ka banta ki ba yo jing kur khu te ya chaprang han la da phi sngo ba ngam long jing kur khu ye phi te nga ru ngam pen bor la le ru em ngan open bor namar wat ublei hi open bor han ka kamram ka jonga ka bangan hi kai she phi katangan yai hi kai na ko ka por she ko ka por ba ya ka ba nga le ya katanga wan ra she phi bat da ka banga ai buram choblei nga don shisha ha ka jing so ka jing men bat da shisha kita kiba
ya bot lang na kajuk kalonti kabangi ya nye be sha persya kadak nye be sha kata thong kabangi ne point mane shem bat utrai markman nganget pi baro pni yo mat hi ka jing kur khu natu nang ne na khandong pni yo mat ha ba pi ya bot lang sha kata thong ka ba ngi ngi nang ye be man ta te to ngi nang ye penlong ya de ki ba khoi wat nom yo wo dong wat nom yo wo nia than te nakam ta ki bale persya te ka sa api ngam don bor e ru em han rai tang bangan shu ko ngu e ka bau tra ukraine nga le ngari ka pre ka bam dan jing nang jing start ngala ayu hi bangan kren ngam doni e hi bangan kren rai tang ka we nga shu ko ngu e ka bau tra ukraine nga to to ble ni ban kor khoi phi lang pa ro ya ro utra te nga kwa bangan duai na kam ta ka jong phi to le lang jing duai able be e chunga nga ai ngo e me ken ko pa be e chunga me la kor khu ngi lam ba ka tien ka ba khoi ka chong me ken ko pa be e chunga ra kor khu na ki ki khon ka chong me ken ko pa to ai ha ki jing sno tho ka jing sham phang ken ko pa be e chunga ka e ka ba me chu hi kai na ko ka por she ko ka por ken ko ngo atra kra bat ko ba me ai ha ka jing suk ka jing ki man ai ki ru ken ko pa be e chunga da ka ba ken ko ngo e ka ba me hi me mon ken ko pa be e chunga ma kor khu no e ki re ka jing kor khu blai ka chong me ken ko pa be e chunga to kor khu e ki ken ko pa be to ai ki ka jing suk ka jing ki man ken ko pa be e don shi bon ki bala request ka shakri ka chong me o shi bon pa ki jir ki was atra kra hala ki jong ki jing e ki ba ki man ngawan ra e ki ka mat chong me ken ko pa be e chunga to sngo to ju ba me atra kra ka we pa ka request atra kra ka ba ki ka request ka man sim ro ba ka don no ro atra kra wadam e no e ki na mar ki don ka me ken ko pa be e chunga to penshat bor ki ken ko pa be to man box ka me ki hadu ka ba kut ken ko pa be e chunga o kra ni ka jing ko ka chong me nga pla lo i ka jing ko pla ka chong me sngo pa ka jing ruai ka shakri ka chong me yo lo me ka buram pan ka ta ba ka chong me jisu amen ba amen to ble yo ban kur khui pi ya ro itra